khmat mo, kwah buh iwei i kyntien iwa pynshong nongrim na ka ktien jong U Blai mo. God has made everything beautiful for its own time. U Blai da buh ryntih, da buh, da shna kyrpang ïa ki ki baroh ha itei i por iwa biang, da ïoh suk, da ïoh tynnat mo. Te da pynkut ïa kine, na i daw kwah u buh ïa ki kyntien wa toh wa la ong khynnah, te pynïoh wa toh wa ym pu em biang por. Te da ong buh U Blai wan wan ïoh suk toh ha itei i por iwa biang mo. Te lada peit ïa katkam ong ba ine i kyntien underage, na katkam ka Oxford definition mo, too young to engage legally in a particular activity, especially drinking alcohol or having sex. Ngi ong wa toh wa dang khynnah palat ïa iwan iwan i kam iwa man be-aiñ, iwa man pyrshah ïa ka aiñ. Lada toh hei tuh hei thiem, lane involve ki hei jingdih pynbuaid, pynbuaid ïa ki, lane ha kam shongkha shongman. Lada peit ïa katkam jingong jong kane ka United Nations Convention on the Right of a Child, ong ko wa u lane ka khynnah wa hap 18 snem shapoh toh khut ïa ki underage. Ha? The Prohibition of Child Marriage Act 2006 da buh ko ïa u shynrang toh 21 snem, ïa ka kynthai toh 18 snem, u hau shongkha mo. Te em ki jingïathir jingmut lane ki jingïadiscuss wa ileh wa ka kynthai la ym buh 21 snem, ïa ryngkat wa ïa rta u shynrang mo. Kata nang hap ko ha ki jingïaklam don hi, hynrei ym em pynkhreh kam ïa ka. Te katne toh u shynrang 21, te ka kynthai wan 18 snem. Lada shongkha ki hapoh ïa rta pynïoh hap ki ha ka aiñ mo. Lane hap ki ha kata ka ong ki ka POCSO case mo. Te katkam ka Family Health Survey kawa san, kawa leh research mo, kawa leh na ka statistic naduh u 2019 haduh 2020, na waroh ki kynthai, chem iwa toh 7.2% toh ki armet hei rta iwa 15 haduh 19 snem. 8.4% ha nongkyndong, 3.2% toh ha nongsor. Itei klam hapoh jylla Meghalaya don hi. Te lada kheiñ waroh ha ka ri pynïoh da bun no, bun te. Ka ong ki ka jingshongkha ong beit nang khynnah pynïoh ktah ha ko ïa ka ïoh ma ïa ka chait ka khiah mo. Te ini por peit i ka ïa ka kane ka teenage pregnancy lane teenage marriage mo. Lada batai ong beit ïa ka si toh ka jingshongkha khynnah lane teenage pregnancy, lada tip leh kam ka adolescent pregnancy. Ka jingshongkha heipor wa dang khai khynroo naduh ïa rta ïa u 13 haduh 19 snem. Te ka jingkhai khynroo khynnah wa ong i da ki phareng puberty stage. Toh itei rta ïa khynnah wa em ka jingkylla ha ka met ka phad ïong ki, naduh u sur rukom klam ki, ka met ka phad leh krai, haduh rukom lai leh, haduh ki bynta ki shapoh ïong ki leh, heitei por dang heh dang san ki pynman ready ïa ki sha kata wan ka stage wa pynman bei man, pynman pa ïa ki mo, khut ïa ki ka reproductive stage. Heini por lada bakla ki shongkha shongman, ïa ki man bei man pa khlem toh por mo, khia ka lyngkor ïong ki. Te peit i ki, ïa kine ki daw tynriew ba pynpoi sha shongkha shongman khynnah. Cause factor. Lada klam ïa liang ka health department, ba leh bun ki khynnah ki shongkha man bei man pa ki toh wa shongkha ki khlem lap jingïada. Te lada peit ïa i na kata ka potential behavior lane na ka rukom man rukom long u khynnah lane ka khynnah, u nyngkong duh toh early dating due to peer pressure. Ka jingsmat ïalang khynroo i ong beit mo, dei ba man chi. Smat ïalang khynroo, smat pait bru, smat ong beit iwan iwan ong beit i khynnah heini por nang dang shong chit ki, em kita ki ong i ka hormonal imbalance ha ka met ïong ki nang pynman ïa ki u shong chit, kwah beit ki u pyrshang te. Iwan iwan iwa ïoh ki nang, khamtam mane ong beit shi paralok. Lada ïoh ki toh tu paralok ne paralok ïong nga toh ki em bru ki, ïoh ki u ksoh phone ki, ïoh ki leh iwan iwan i kam. Ki da kwah ki u pyrshang. Wa toh u shong chit ka met ïong ki. Te iwan iwan i kam sih lada itu ki lok ïong nga la lem leh ki mo. Hap bud lok kam ong mo. Te iwa le wan, i khynnah ki man adman, ki man high risk behavior, itu ki man u dam ker ong chu pyrshang ba u dih duma, dih sikret, try ba u dih kine ki jingdih pynbuaid mo, ki kynja, ki bhang, ki dih kiad, ne te kiwa dih drugs. Te kine ki khynnah la em ki ha kata ka group lane ha kata ka bynta, kawa ym em de shim khia ki te, ym em de ong beit u pyrwa ki la shongkha la em pher ri, la shongkha dang te poi te rta 18 snem la em pher ri. Te wa so wan lack of support group or few friends. Duna ka jingim mynsiem na yung na sem. Khamtam ki khynnah hi, ki wan na ka long yung long sem, kiwa ki bei ki pa ki la tu man dang khynnah. Te ki la hap ki ha kata hi ka juk ka apot mo. Ha kata hi ka juk ka apot. Ki la ong ki, ym ïoh ki jingmaya na yung na sem ïong ki. Thoh noh kiwa ma toh wa, thoh ki jingmaya na baroh ka yung ka sem ïong ki. Dei wa ong ki ba, oh, dei wa em bru lane em ka yung ka sem i, em khon em kti te suk i. Hynrei sam khia ka lyngkor mo. Iba san ruh toh lack of parental guidance, unhealthy environment at home. Kam ong ai tynne, duna ka jingim mynsiem, ka jingsneng na yung na sem, ki bei ki pa leh hoi, ym pu kot pu biang te jingmut pyrkhat, ba shong kha khynnah ki, ha ki khon ki ïong ki leh pu ïeit ki u hikai ki, hei te dur rukom ong beit u poi ki, te jingtip bru tip blai mo. Te wan ruh wan lack of information. Duna na ïa jingtip ïong ki. Kam ong phi ka tynne, ïa ruti wan shibun ki khon khynroo khyllood mo, ïa u ïoh ki jinghikai, khamtam ban ïoh ki jinghikai, em kata ki jingkhleh ki samen samen mo. Te lada ïoh ki jinghikai, u tip ki kamon ka rukom im ha ka met ïong ki, kamon change ha ka met ïong ki kat la lai rta ki, lada shong kha ki, lada bakla ki, ki por kamon u man. Bad ka yi ka, ong bad ka consequences ko mih neitu. Manda tip ki, da pynman noh ki, man aware noh ki, man alert noh ki mo, lada leh ini pynïoh, ym toh iwa toh. Stress and depression ka toh, lada wan bad ina ka longyung longsem ko wa, em i jingmaya, i jingkmen, ka longyung longsem ko wa jet ko bra. Te te da thikna ba em ong bad ka jingsngewsih, lane ka jingduh jingkyrmen, ka jingim ïong ki. Te ba thuh noh ki, te jingmaya, lane jingkyrmen, na baroh ka yung mo. Te wa khyndai wan toh i delinquency, criminal behavior. Em i khynnah ki man adamant mo, ki ba sih dukhi. Wam sang la i wan i wan i kam, i wa man be-aiñ. Ong ngi hap i ki ha ki juvenile delinquency mo. Poi ki che shong kha, shong man kulmar, em por pyrkhat ki te wa, kam ong ïoh jinghikai bha mo. Te em kheiñ snep ki te jingim ïong ki, ong ki lada leh i wan i wan leh em pher i. Wa te 10 wan, ne ong bad ki daw tynriew pynman ïa kine ki jingshong kha. Dang khynnah u ku percentage ka Meghalaya u toh wa. Em jait jait ki longyung longsem lane em ki jait khynnah ki u im ha ka society lane ki im lang sahlang. Ki u pynman wa kane ka jingshong kha khynnah man ka kam ka riti dustur. Lada shong kha khynnah lem pher hi. Kam ka dustur ka wa hap pyndep mo. Te 11 wan toh ka financial constraint, ka jingduna ha ka ïoh ka kot. Ne ong pynman ka ïa ki khynnah mo, kine ki wa em ha longyung longsem ka wa duna jingïoh jingkot no. Pynman ïa ki bei ki pa ïong ki wa pynshong nong ki, pynkhih bylla ki mo. Manda khih bylla ki, manda shong nong ki da duh ki nong ïa ki jinghikai na ki bei ki pa. Duh ki ong bad jingim mynsiem. Te ïoh noh ki ong bad kita ki lok ïong ki kamon rukom im ki. Te khamtam ka ni than social media da ban influence ha ïa ki, ka ban tip bad ki wan i wan i ba sih, ka ong i ba sih da bha u tip tang i wa bha te man tip i kjat ban hi tang ngi ki u leh mo, bun i ba sih leh i. Ka jingmih wan na kane ka shong kha khynnah ki ong bad ki jingmih lane ki ta ki jingma lane ong bad ki problems ki wa mih ne u shong kha khynnah. Ka jingshong kha khynnah la toh dei wa arrange, lane wa shong kha khlem pu em ong bad u ready na yung na sem lane pyn ong bad u arrange na yung na sem. Bun ki u duna snam toh kita ki khynnah wa hap ha ka rta ka wa 20 snem shapoh. Te ïa dei u jia la toh wa shong kha dang khynnah. Ïa ki duna snam te wa kong du dep ong. Te ka jingduna, duna kha duna bnai ki khon, wa toh wa wat ïa ka met ki ong katu ka man bei leh em biang mo. Te pun ko iti khon leh pynyu pun ko i khon i wam chait i wam khiah i wam biang. Te ïa u ku BP leh ha i por wa ar met, wa ong ki PIH mo. Te ha i por u ku BP nong em por por ïa kam sha hospital, am tu khai ring ki, wa toh wa jur lat ku BP mo, wa da man chna kjut. Wa toh duna snam te ku sa BP. Te bun sien ki u yung sem ïong ki ong ki, oh, wa toh wa khai ring ka wa toh wa ïoh ksuid. Bun hai ku ong ngam te mo ïoh ksuid te la ïa sha ki copyright lane la ïa sha ki wan ki wan ong bad ki wa i duwai Pynarang tu mo. Kat u point ki, kat u te pynyu da jur ku tu man bei. Te hap refer khamtam la poh PHC te da hap refer bad i, da hap phah bad i sha ki hospital, sha district hospital. Kam sha MCH te ïa u jia man da poi, hap duh u sumar, hap duh u poid dei poid no. Te sa ka pisa phi lain leh um biang, i khih i kret lem biang, kam ong i rta leh wa ong bad um pu biang. Ka bon ka jingeh ka jingkhia nong, ïa tu man bei, ïa tu long yung long sem. Te ïa u kha leh i khon bui wa heh wa toh wa. Katu ka man bei, hi por ar met ka, ka na em kam chok ka wa heh u san nong. Haduh kini ki jingtympong nong ka em kam chok u krai. Ïa u man da kha ka te i khon, man da dap bnai, toh kha ri ka suk ma. Hynrei kini ka man bei u nang khynnah man da ar met ka nong ïa u jia. Em por por u kha i khon bui wa heh. Te khian ka luti da u kha mi u kha, ite la hap sumar. Te mynta tu ka man bei u nang khynnah la ïa u kha i khon bui wam chait wam khiah. Man wam chait wam khiah i khon bui hap duh u phah. Sha ki district hospital ne. Em u por wat district hospital em ïa u sumar i khon hap duh u phah. Chuk chuk kham chyneng chyneng te ïoh jingsumar u biang. Bun sien ha ju ïoh ma ki u wan man da dep kha yung. Ki u kha yung bun kini ki khynnah bad ki u hapoh 20 snem ma. Wanrah ki ti khon ïong ki wa toh wam chait i u ingdoh i u khai koh i u peh rupai. Te hapoh PHC te ym ïoh sumar, te ma da phah ïa ki, i da ba ki ri sister lada phah phi te ka mon em pisa phi lai ni te hun ba i ni khon ha ïung lada ïap i la em pher. Kam te te man ki, wa toh wa chem jingeh ki. Te da ong beit ka sorkar Meghalaya chem jingeh ha ka mo, khamtam da bun palat kine ki khynnah ka chongkha. Na khynnah. Ka yi ka jingktah mo, ka jingmih na ka chongkha chongman khynnah wan. Educational disadvantage, ka jingduh nong ha i puræ puthi. Kamwa 30% ha Meghalaya ki khynnah drop out ki, wa toh ni da wa smat ki chongkha chongman. Te pynïoh lada calculate man snem, pynïoh ka shi snem te da bun ha nong nga te wa ong beit u pep skur. Lada toh waroh ka ri ba than da bun ha ki pep skur ki khynnah, toh dei da wa chongkha. Kata khamtam ha ri yong i mo lada chongkha ki, lada em khon em kti yong ki, te pynïoh da pep ki u pyndep itu puræ puthi yong ki. Toh da khia ka lyngkor hap lai ki pynla pyndap ïa ka yung ka sem mo, wi ti khon bol eh. Pynman ko ïa ki u duh noh ki ïa te ka lawei u phyrnai mo ha puræ puthi yong ki. Duh lad ki u pynstad pyntip ïa ki chai tei kyrdan u chyneng. Ka jingman khynnah toh ita i rta u kmen ki u ïoh lad ki puræ puthi, ym toh kata ka rta u man bei man pa yong ki. Ka ong iwi ktien mo riang reng ong, it's hard to raise a child when you are a child. Wa eh te u pynheh phi u khynnah lada utu u nongpynheh la man u khynnah ïa lade. Ita toh ka jingeh. Te u kylli wan toh economic instability. Ka jingman bei man pa khlem prepare ne ready nang, wanrah ko la i jingkyrduh ha yung ha sem, ha ka ïoh ka kot. I rta i ba dang 18 snem shapoh te ïoh dep tang class 7, class 8, ne class 10 haduh class 12 leh mo. Pynïoh class 12 kane u thuh kreh phi wat la dep phi ki degree la eh ha nong ïoh kreh ïoh ki. Dep than tang class 7, class 8 pathan dei u chem jingeh ha u ïoh kreh ïoh ki. Te ka mon u ïohi ki pyndap ynte. Pyndap ïa katu man bei ti khon ïa lade leh u psa u pjah. Hap kit ïa ka lyngkor ka u khia. Hap bylla u pyndap mo ïa jingem kam. Lada kwah jingtip juk phi juk. Shaphang kine ki kjut mynrai. Phi ïohi phi wan sha PHC lane ki sub center. Ki em ki ang beit ki khamtam i ki nurse la batai i phi. Em ki nang batai em ha kitu ki specific clinic ang i adolescent clinic la. Ïa phi ïa ki khon yong phi ïoh jinghikai ba ki kham bha mo shaphang kine chongkha khynnah, kine khamtam kine ki kjut kiwi kine chongkha mo. Te kjat batai o shaphang une u HIV mo. U man kynrei ha katne. Te u ïoh u HIV. Ba ne phi em pyrdi yong phi tip phi u ïoh u HIV tang ym tip palat phi haduh katwan. U ïoh u HIV ïa mut u. Une u HIV toh u khñiang virus u khut i human immunodeficiency virus. Lada peit ine i tei kyntien immuno toh man immunity, ka bor met ka yong u bru. Une u khñiang virus kata u ïa kata ka bor met ka yong u bru. Ka mon psiah, man ïoh u psiah ha ka met yong u bru nang. U direct ba u ha kita ki cell, ki u khut ki CD4 cell mo. Target une u khñiang virus, u man ïoh u psiah ha ka met yong u bru nang, u target ba u ïa kita ki cell. Te ka ïa u jia, man da psiah u ïa kita ki cell nang, smat ha u kha roi. Man da kha roi u nang, sam pyntroiñ ko ïa ka bor met ka yong u bru. Man pyntroiñ ko bor met yong u bru pynïoh, ym em bor de u ïa leh pyrshah ïa kiwi kiwi rem ki kjut ma ki chitom nang. Haduh por ka bynta u ïoh AIDS u mo, sñiaw ïoh AIDS ka acquired immunodeficiency syndrome. Wa hei tei por wa toh wa da ïoh chu u, te kiwi ki ban ki kjut, kan kjut TB, pneumonia, lane ïa pdung um kine ki snieh kti yong phi, khoh ler khyndiat. Kata bun kiwi kiwi ïa phi pynhiar mynta ba ïa shi bnai, man ïoh AIDS mo. Te ini, ong ba ka mon ka HIV ïa u kylla AIDS, te kam te kam ong phi man da psiah man da kha roi ha une u khñiang ha kita ki CD4 cell nang, pynman noh ïa u bru lane ka bru u ïoh AIDS ka. AIDS te pynïoh ong ba em u shim por da ki bnai, da ki snem, ne da ki 12 snem la em ba shong ha ka bor met yong u bru. Te utu u bru man da tip u ïoh HIV u, smat u thuh jingïarap ne liang ka health department, smat u pan jingïarap, te dih duwai thikna u, pynïoh pynslem noh ko ïa te ong ba ka period u pon u sha ka AIDS mo. Te em wan u bru da tlot sha ka met yong u, te man ïoh HIV u, smat u ïoh AIDS wan. Shong ha ong ba ka rukom met yong u bru mo. Wan mih shakhmat te phah test ha ki sub center, ha ki PHC, lane ha ki tertiary care. Katne da em ba ita ong ki screening test mo. Ko tip phi ong ba ka jinglong yong phi, tip phi ong ba ka mon em ne em ne HIV, man la sñiaw phi toh wa expose phi lyngba kine ki mode of transmission. Te kine ki mode ka mon ïa bi ka ne ka mon saphriang ka kane HIV mo. Em saw tylli ki mode of transmission ki wa man common ha, wa ïa u saphriang. U nyngkong hi duh toh u ne u chongkha kulmar, ne u smat ïoh lok toh beit. Kam te ka ong phi man chongkha khynnah, te em por skhem jingmut jingpyrkhat, no. Te ba um ïa chong wa ong beit u duh duh uwi don hi ka lok. Mane heh rap heh rap heh, da dang thuh shuh, da dang thuh shuh, man da nang bun lok mo. Te ne te daw tang jingshongkha kulmar ban wan wanrah ruh ka pynsaphriang shuh shuh ko ïa u HIV mo. Te ïa hi u nyngkong ruh u ïada ne te toh man hap man faithfully, hap man hok hi ïa u lane ka wi don hi ka lok mo, ym hau bun lok, ym hau shongkha kulmar. Te ba ar wan toh da ba ïoh na ka snam ko da em lypa u HIV, na ki tiar ko pynemkam ïa por u chip snam. Katni tang bad hospital te em ri, toh ba katni da man da use bad i da kini ki disposable mo, one use one throw. Ïa wi don hi bru te da noh hi, te wi te wan pynemkam hi, wi te wan hi tiar. Te la toh ba ïa ang bad chim snam ne dei ni ki unlicensed blood bank. Mo em kini ki unlicensed blood bank la hap peit ki kir ha ïa te le, la ïoh snam i, hap peit ha phi ki sticker ha ki bak. Ki wa pynthikna, ba toh dep test ki wan i wan i jut wi bi khamtam ïa u HIV mo. Te ba le wan da ka pynemkam da ki juh ki thyrnia. Ini jia ha ko ha ki khynnah lane ha kitu ki bru ki wa dih drugs mo. Pynemkam ki juh thyrnia. Ha ki por toh man te man kyrni ha ki, sngewthuh da ki, tip ki wa toh wa u lok jong ki em ne em ne HIV. Da u inject itu da ki la sut. Da ong wa da jrah palat ka met jong ki jhan ki, inject na ki pynah ruh tu juh thyrnia. Han tip ki ïa u ong bad ka jingwanrah, ong bad ka wa ma hi jingim jong ki mo. Te u shu wan na ka bei ko armet ko da em lypa ïa u HIV, cha i khon bu ba kha ko. Da peit katni bun ha ki khon bu la mo, ki wa da kha man phah test ki na, kita i khon bu le man positive ki, HIV positive. Te ïa u jia toh ka nang heh, ka nang heh nang la nang la generation te ïa nang bun shuh na. Nang bun shuh na, nang saphriang shuh na. Te la toh ka man bei ka wa wan sha ki clinic nang hap phah test ki, katni te man compulsory bad phah test mo. Ki kini ki serology test ne ki routine maternity test ki kynthup ïa u HIV. Te ïa ka phah test la khamtam ha ki sub center, PHC, ka ong da buh ka sorkar u wan shisien ha ka shi bnai wan check up mo kam ïa ka man bei. Te ïa ka chim ïa ka bu lane da phah ai bad i, i nongkreh phan hapoh health da phah bad i mo test. Motto jong kane ka awareness program mo, teach. Teach pynïoh hap hikai shuwa nyngkong ruh ïa lade. Manda tip ïa lade, manda biang jingtip ïa lade. Hap hikai, hap ïalap i na, ïalap nyngkong ïa naduh nyngkong ruh, toh na yung na sem ïalap i, i khon i kti jong i. Manda ïalap i, pynïoh ïoh jingpynkhiah na ka yung ka sem. Manda ïoh jingpynkhiah ka yung ka sem, pynïoh ki imlang sahlang la ïoh jingpynkhiah ka, ka ri baroh kawei la ïoh jingpynkhiah ka. The last but not the least, itu u ong tene, God has made everything beautiful in its own time. U Blai da buh kyrpang u, da buh bynta u ïa wan ki wan ki wa ïa u suk ïa u tynnat. Hei por u biang. Um hau jani, ba toh i por, i wan i wan i u bha i u miat, toh hap man ïai chah i.